ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka kot admission nakamta ka nursing but paramedical course ka bala itu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but 6% ka jinyokam pila ru ban apply da ka education loan Kham College Shillong ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dip khap mania fila ban call haki niki number Sakiway pad kijing ajing hikai hangni ha Industrial Training Institute Women Rynjah kide ka kopa lane ka computer operator and programming assistant but ka weaving Haka computer operator and programming assistant ki kena pulih kin yo jing hikai hakimat jong ka computer operations software applications but ka basic programming Kani kalong ban penkre na menta ki kam haka information technology ki balong ki practical skill haka computer hardware software but programming ka bamut ba ka programming language kentup ya ka basic web development haka HTML but JavaScript Ki software bapanon kam kilongkum ka Microsoft Office, ka web browsing, but internet navigation. Inong hikay hang ni de Miss Karen Paganteng. Kani ka course ka kerteng ka computer operator and programming assistant. De in short ni siya kot kopa. Kadi ka course ka basis nam. De yakini ki batch pamentang is dang ha Bniah September. De kin kut ru ha Bniah August. The mental as done stang most probably are like Bniah bakin leik exams namar ka exams yung ki la set da ka central kada NCVT di ki hakani ka course ni hikai ki basic concept jong computer di nang tu ngi yat pat sa ki practical ki kin top ya ka MS Office di mentai ka tali ka website designing programming di bat ya batru ya ki hardware ki pulih lang software ru hardware Hang ni ki kena pulih ki yo jing hikai ru kumno ban sngo tho Shaphang ka computer maintenance but ki buj ban shna lada don jing thot hang ni hang tai Hang ni la hikai ru ban design la ne penwan doria bon jat ki jing tho kumya ka web page kentup ru ha ka accounting capacity ka de arpu sawut tang balong menta ka admission bala dep men hakani ki wan khan rungut te ki kena ki na keleng ka Jaka ki wan kumna sha ben ursla na shkite ki transmit lat kor ki deru ka hostel na benta ki kenthai kampat shimla don te bun ki kena ki bawan pulih hakani ka institute ki wai da ka yeng ki sa lang shiparlok ne ki don ki bahayeng kum tu shini ki sa lang bat ki bahayeng ya menta ka OGT ngi dang ya try ban yo ki namar bakade kalan computer te ki company su ki duna te ngi ale hi ban pha i khna hapi kinja internship te hadu menta ngadang yo lat ban pha hanilit internship ka ba ya sriem bat ka computer te ki don ki khna ro dala dep nani ki let apply ki kam kum haki kinja call center ki badon office work te ki khna ki don balik ya ki company su ba pher Ondala dep kajing pulih hang ni ki kena ki laban hikai kelai ki weipat hagi computer skill ajing yarap leng bagi computer ha cyber cafe kabaki laban penyai hi daladie lani yok rungkam hagi karkhana ki kam sarkar ki shlem ajing hikai but what ki wei ki kam khayi ki bahaga ni ka juk jan baro ki don kam ya ki brio ban pentre kam ya ki computer ki companies kim da don mt ka jenjarte ngi ban yu de bun banga she chupa internship lani industrial visit ni dang perkhat menta ban pha stage IT park iru nama ki la don ki companies te ki long kin yo exposure ki khna ban dep mo long da dep nang ni kin le ayu de lat na kata pat ki la ru ban seng ki kam la jong ha ba ki seng ki dukan computer kum ki cyber cafe wala hot menta la bun tamba Ndai tang ki cyber cafe ru kila ban seng ka institution private institution ma baki I training ki I certificate dala dep kum ki kinja course kum basic
ki data entry operator lanya DTP bat kiwe deru ya ki kena ki bawan join ki debit ki ba 4 don knowledge Shaphang ka computer mo ki don ru ki batch ki bala dep ki bam don computer hayin ki wan khenang bakin dop la ban puli minot ai ngam ki kena ki long ki ba la ban kem ya ka banga hikai bat ngat sai ki la jit ikane ka lan ru nama baki kwa ba hadin habut bakin le ai na bentala dish met te ki don ki nama baka computer ka course hangni nama ngile programming ru te ka programming kala ya seriem bat ka bachelor of computer applications ru te mostly hangni ki wan bapli ki de ki bala pass ya ka 10 class 10 te ki don ki bamshim computer haskul te long kani ka course ka de shisnam henreng hikai lot basic na do basdang hadu ka advance ru kan mon ngisdang na do basic concept hadu programming ru te dala adap nang ni pat kila banjit ken aida ki quality programming ki quality networking ki kwa banchna website ki kwa ban graphic design ka shong pat haka jing nang jing start jung ki Sakaway pat kajing hikai hang ni ha ITI women kadai ga weaving, ka kam ka banado henda hentai, ka ba shisin pet ka isok bah, nrei don kampat ban yok shwa kajing hikai ka babiang, kanang manup tebet ban tanya ki babon jat ki jan pong ki jan tawa, ki jan kup, ki nep, bat wat ki jing tan bo itanat. Ibabu Elvinson Kriem kumu training officer hang ni ila batai Kham Bniah. Te kini kita ta ki jan handloom bala than ki khna but hane ki don ki sa bala than de cotton but da uk sai eri uta bangi khat Rynjah. Te kini ki sa bu ni la shu we rong he da ki jingthung bangi lap ya mariang. Te commune ngi da u la ha but you ne ngi le da u sinrai. Te bat ye kini ka jan ngile da new sai bala awi rong da ka laha bat u sunrai ye kini ki khot ka jan kan rai khasi ma te kami gini ru gidan gi bun jat kam kani ka jan bang ngile design ting ting ki khot da ka extra wap bat ka extra wave bat ngi penmi ye ki design hang ne te sawan penmi design hang ne ru ngile ngi draw sha hapo kot ta ka 2D design bat ngi sa pen kelapat sa ka jan kata ka 3D design. Te kani minta ka de ka fly shuttle frame loom hakabaki le kata ka yani ka weaving. Te hani minta kini ki student ki dangile kata ka extra warp design hakabaki yo ki than yo design ba pentia. But minta ngi gidan ne ki bangi le hi traditionally ngi pendon kam da uni u set but ki ta ki iron heel ban snai ta ka design. Te kani ka de kata ka sectional warping drum ya kabangi kelan yo wap thread swa bangin kin teu ha beam bakin tepat ha heel bat karit ba swa bakin than te ya kani ka jingkelan jong ne kusar ngi pran kam kat ka jing dan u number jong kata ka read da den u read basan pu ar kam ngi bu san pu ar ba ben lan ngi la ban bu tang sitang yo taru pat ngi sepenwan pat ha tau san pu ar da ka kelan double ya ka bangi kwa te kani ka warping drum ru kadika sectional ngi khot ka sectional number bali ngi man badap ya ka round ga meter bangi kwa ngi khap no dangi la khap pat ngi sale byang ngi sa le byang sa way prek ban ngi sa kelan byang hadu ka jingjrong jong ka jan bangi kwa la ka berat ma ki khot ka lenter ai penkiang Kitiar hang ni gilong ki bala biang pura nrei sngusi pat badang duna ki ba wan syakani ke slem ai jing hikai. Nilalap baki don tang saungut ki kena hang ni bat kadau kala ban long namar ba om don bon ki badon mensiem ban tebet hagani kalany nrei gani kedai ka wei kalat kamai ke ban nado kulong kuma kini gitiar bangi penon kam bet ngi penon kam hakane ka jing than weaving jing than jan te commune ngi khot u bobin ya ka bangi kelan yu ksai wap yo wap ngi ka bangi khot u wap bat insa penon kam ha ka drum pat bat ngi yoni ru ngi penon kam ro haju ka por ban kelan ha u bobin au pen
upan udah unir hak bangi tap unir shuttle but unir shuttle ni sapen hair nakawai na siliang jong kajan sa siliang kajan kenang swa bakin tit bahkan form kajan kan bahkan kelajan te unit ya kan epat ketika silinder kaba nakat 2D design bangi draw but ni sapen kelas saki cards naki cards pat kan sa form design kan yang piakan ni penan kamru kabatan dhara